ka kerwo na Batskhem Marboh ubadai unong aiktin jong ka seng VP lengba hakaran san jong ka Facebook ulatho kumne katnat pule puthi hajla Meghalya kadon kam ya ka check up ka CM impact jong kurat sangma kadon kam ban bretno ka jingsam ya ki tablet deban sangeno mardor namar kam shakri ya kano kamet ban penserwakai ya ka pisa pajba ka jingdon jong ki school kadon kam ban penduna ki jinglong jingman jong ka jingshakri jong ki nonghikai hakiru shimet deban bu haka jaka jongki katkum ka benta ba de jong ka an pule school jong ka jela Meghalya akat ndai spa prapwe deban pentre kam ya ka tulop kabaritam bat ka EPF deban penlong ya ki school bat ki college sarkar ki badon jingkit kli ki college sarkar ki deban long ki bashin shari deban penlong ya ka jinghikai haka kerdan ka bahe ka jingatrelang ka jingpen kela ya ka examine embos kan sedang banlong haka ju ka kerdan bat kiwe pat ki but jongkari bat kiwe kane kadai ka kerwo nauba Batskhem Marboh ubudai unong aiktin jong ka Voice of the People Party lane ka VP lengba hakirin san jong ka social media kata hakaran san jong ka Facebook.